ha ka jylla baroh kawei, mynta kane hapoh Garo Hills ruh ngi la dep ban pyrta, ban pynpyrta prah, ngin leit ban pynpyrta prah kylleng kane ka jylla ka jong ngi. Bad ngin pyrta da ka jingkut jingmut kaba skhem bad ka jingngeit kaba skhem ba u prah un synshar naduh u snem 28. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah kiba la pynlut por ban sngap ïa ka jingpynshai jong ki mat jong ka party. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi baroh ki nongshong dukan, ki nongwan ïew, khamtam ïa kito kiba la pynlut sngi ban wan sha kane ka jingïalang jong ka party. Nga ai khublei ïa phi baroh, khamtam ki nongpynbeit pynbiang ïa ki jingdonkam. Nga ai khublei ïa ka Taw Dorbar kaba la shah ïa ngi ban pyndonkam ïa kane ka jaka ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa i nongïaleh saw Bah Lyngdoh, i la pynbeit pynbiang ha kaba ïadei bad ka jingsawa ha kane ka por ka jingïalang ka jong ngi. Bad ha kajuh ka por nga pynpaw ba ka jingïalang jong ngi ka la wai. Khublei shibun.